Ka Bible ka ong klem ka jingay amla ban persngo bahayo blay. Ka deyu tau bangay ya kita bawan hai janju uban ngej bau don. Bo ai nong ya kita ki bawat yo. Di hagani step ngam tip kanungut na pedang jungi ngej bau don hagani ka jingeseng. Bada bau try udon hagani ka jingeseng. Kedan kepuram ke jong try hapedeng jongi. Te tongin ye don hagam sim jong ka jing mani yo try. Bada ka bangi up kmelenti. Kumbok lo kular. Lada ngingej wan ainong yangi hagani ka stem. Ngimsim lawan le na kamdei tang ka jing ya kendulang hapedeng jongi. Ndai ka baham krau ban ya kata kalong ngiwan ban ya syam baru try. Tu unum penmi thali yang ina hagani ka jingeseng. Ndai udon ban kerhu ya giba ke jongo. Di tongin ya sya sa sipor hagare ga por haga bangin ya pelet jumut pat syakak tin ga jong blai ya ka ba ngin ya puson hagare ga por di ngin ya pai mentang ngin ya puli na ka kitab Exodus kalanong ka balai khot ka ba ningkong hadu ka ba nreo kintin ki baong kumne Tiu Moses uladang ap ia ka kenhon u Jethro u thau kurim jong u baulendo ka remedian barula yalam ia kata ka kenhon shalendet ka riklau barula wan sholom u blay shahorep ken bat u angel u try ula mi pau u haga thli ding na pedeng ka lau lenong Tiu lakmi, badakmi kata ka laulnong kala ing dagating. Henry kata ka laulnong kam ing du no. Tiu Moses ulong ngan pai kerpang mentaban kmi ia kani ka jingi pau krau nabalay baka laulnong kam ing du no. Timen bau try ula yu I bau la pai kerpang ban jingo ublay ula hot yu na pedeng kata ka laulnong bat udong. Ko Moses Utiu la yuthu akmi manga. Tiu la ong warwana jan shani to the loit no yik juti jome nalakis lakjan. Nabakata ka jaka haka ba meyang kalong kendau ka ba kentang. Ula ong ru ngalong mga ubleu pa jome. Ubleu Abraham, baru ubleu Ishak, baru ubleu Jacob de. Baru Moses ula buri yala khamat nabaula shifting ban kmi haublei. Teto utrai on kerhu ya kene ka tin ka bangia pule ha kene ka por di tong ini pej ini jingi thu khndiat ibadon rengkat bat ka khubor ya ka bangini puson ha kene ka stem ka ding ha ka law lenong kata ka igi bangi I hangne uniu Moses u shakri bakhrau jong blai ngi pe ublay ula panim kerpangyo kemangitip ya kejingjang terang dadon kam eban buritin sibon ula palai emyo lani ula panemyo ringkat bat kejing temu kaba kerpang ya kaba ulong u atiar ban palai em ya ki Israel lani ban yalam no ya ki Israel nai jeb syakari kanan mangiru ki bayadon hagani ka step hagani ka jaka wat klet bau blay ula panem yang ringkat bat kejing temu kaba kerpang Kamda di tang ba ngidon ka jing kermen ban leit syapnang. Ndai na kabenta ka jing im ba shipor jongi kum ki priu ka jong blai hang nia perdei. Kadon ka jing temu ka ba kerpang ka jong blai yangi way by way. Anom dan iban lain nangta. U blai udon ka jing temu ka kerpang yangi. Ya ka ba ngin pendep ya kata ka jing temu ka jong blai hakani ka jing yai lenti kristan ba shipor jongi hasla jong kani ka persei. Tetong ini pej ini pai syakani ka jing ya puli hagani ka pon u Moses watla ula smuthu ba ublay hot yu ban pelaj ya ki Israel tenrei uklam apat ya ka por ka jong blay kata ka ige bangi I habangi puli syapang ka jing thu yu Moses hakini ki kitab di ula persyang ban pendep ya ka jing temu ka jong blay lani ka kam ka jong blay haga jing klan, haga bor, haga jing start ka jongo.
Mangitip baroj bang Moses bala pensan yu haga ying seem. Kumukhun seem ubala pentebit yu hagi liang baro. Di upersang ru ban pendep ya kajing khot ka jonglei da ka bu sung thu bu dan ka bor dan ka jing lau dan ka jing stan. Ni kan mau ya kajing jia ula penyap yu wei ni gitu kinong ijem. Ndrei ka iga bang i kawan ka jing sya job ka bakrau ka bau haban pet yap no nari ijem. Di ka iga mengamut ban ong ni Kaman ke jong blei, bat ka por ke jong blei, kilong ki badon kam haga jingim Kristan. Kaman jong blei, bat ka por jong blei, kilong ki badon kam hadu kata-kata haga jingim Kristan. Tena kata-kata dau ko ki ba ke jong blei, nginum kerki bania Yeshua jong blei, lani nginum suki palan. Ya kaba ngin sangye no hakaba ngin bud haga jingalam ka jong trai de la da suki thanru kaba mun ngin du no ye ka jing thmu ka jong blei la de ka bor ka jong blei ke jing ai ka jong blei ya ka bangila ban pendap ye ka jing thmu ka jong o haba crunch pang ka kam ka jong blei kam da de tang ka kam yalam kumba kumangi ong unong yalam ubarai ka bible ubale keleng thì cấm đi tăng cái cam cái trong lấy thì nghĩ đó là cái trong cái bên ta cái bao là ai nghĩ cái bao long cái chính sakri cái bao long cái chính kerhuna cái bên ta ki babuan ki mamna dei tăng cái cam pulpit bangin yang ban perta sagi babuan thì ublei na cái dau udon là cái trong cái chính khot yang you way by way thì bangi la ban pendep ya cái chính khot cái trong lấy ngi don kam shibun ye ka jing ai ka jonglei ka jing lam ka jonglei ka jing pitin ka ju ye ka jing yalenti ha ka jing im ka jungi ti ka ta probor ka boble kwa yengi ti tongin ye pe hang ne ki sauphautli ki snem ha ka jing im Moses harimidian ki de ka por pan chnadur ye ka jing im ka jong Moses kamalong ne pet yam pet jeno sha harimidian bat hangta la snaduri ka jingim ka chu khang bu long ba bit u atiar hakik ti ke jong blei ya ka ban pendep ya ka jing khot ka jong blei te tongin kan mau ba mangi wei pe wei ru ni dan la ka jong ka por ban snadur ha ka ba u blei u pania ya ka jingim ka chungi ndre ka shong ka jing shania te lilot ka chungi how blei pat ka shong ka jing pun kentang ka chungi bat ka jing kongu ka chungi yo trai di lada ngisangye ya kaban kongu yu trai ngin sakut haju lanu bo bleu nyo wat snai ka jingim ka jungi kan simpor ba hatu kata-kata te tongin ya pa ngin ya pe ha ke ne step na mangi puli ke ne ka pentang ni in page pang ka ding ka ba ha ka lau lanong ka ding ka ba ha ka lau no Moses ulengo abu iya kan ka ding halau nong ka ba me ba tang ba ka khlem inga khlau ba de kala long ka ai ka ba phala tu kata-kata kala long ka jing lengo me te me ding ka klang ba kan ka ding tang ka khlau ka khlem ing ba kata dau kala pelong yu ya ka ba un mare ban tur hajan ka ai kan ka ba phala ka bu i hang nia khlau di kan ka jingja ka don ka khubor Kendia aga bangin ya puson haga nega sedam kawan ai mesim shubun yangi. Dia tong ini pay lengkon ni pay kading kabakring no yaki breu shoble. Taga ni kaban kading kabakring no yaki breu shoble. Kadi kading kabapala kading kajongble kadi kabapala hadu kata-kata. Kembakalong yo Moses angdi kata ko pelong haja ka ula de ban pediam ban yalam no iklang berat ki belanggi jo ki buri yang ta ban ong kene ka klau ke sanang pur kene ke tinggi ngin haban ya pediam orang ni yo kan don ka jing ban saw ka bakrau de kata ka ding ka bui ban ka pelong yu ban tur hamajan hadu kata ka jaka hakaba ka don ka ding ka ba me di kata ka di ka pala mangabat mangiru ni don kam ya ka bakum kata ka ding ha ka ban kring no igi babon khamajan so trai badon ha kata ka ding amen
Katangin pe yang ni lesingin pada yo ga jimon ang ni. Ngiken mau ga wi ga jingjia kata ka dei kapon ga beningkong ga bagi I hang ni. Ga wi ga jingjia ha ka ga Bible ka banlong susu ga nuksa. Ngi puli ha ga kitab sim beningkong long hat pra. Ka khot ka balai pho pra lai phundang tangin atli ki khot Bible nga bu ang ni. Lai sa puli ga tu ga jingjia paro ang tu ka bajia halor jong lum Karmel ka I ga bajia. Hang ni ka dom ka jingjia kom. Hapdeng jong upriu jong bleu Elijah but Wahab but kita baru ki babut yo Wahab udeu balap haidin ba jangai no play di Israel hagene ga por ki babon pa hi kala haidin kim ken mau play shu kim chan shu show play what did they ki priu ki jong play kala lumlang yekini ki priu paro hangne halor jong lum Karmel di Wahab ru ulah khot ya baro ban ya wan lang hang ni rengkat bat kini kinong ya tulpa jong ulai pal ki badan ru saus pa san tho di ubu ya ke kentin ka ba lapen sung tenat lang ya ki baro wong tungin pej wat yang lengo akhir ka por ulu tau bleu basisha la dau tau bleu ba jubab ya ke jingknya de ka ding utau de bleu basisha ngine ot yo masi ngine bu I kiting nginom aiting tu blay uba jupap hakani ka jingknya da ka ding na peneng utau de blay tela ailat ning kong ye ki priu kini ki nong hitul pa jong pal begin le kata kila od yo masi kila bu I kiting kila kerpat yo tau blay jong ki ong ka Bible hadu bala jan men rei dan dak ru bau tau blay un jupap ye ka jing tuai ka jong ki hadu bau Elijah ni kapor ulah ham keren syutiano wong ya pertaes ya oble jong fiusa sontiane ni ulai kai ne undang li don kam jeni jenu pertae kele yo pertan rei mendak ru bani I kata kating hadu baki sim de ki mau ki ot bat ki penasau ya ladi bau boleh uni ya ki kanang bau unwan no ban jubab ya kata kajing tuai kajing seliang kajing kwajo ki rei mendan ru Elijah wong kalabiang ka tulajan mit menta ai no saka pali ke changa menta sim yo pelang ang ngambut panong ulah tei ke tuan bat ka pastuna utei ke tuan halor ka nong rim jong ka tin ka jong blai hakaba ulah sim khat ar lagi mau ki bayang nam ta khat ar ki ni ki Israel bat ndaula ulah tei ke ni ke tuan ulah bu yo nu masih yang ni masih dam bala penyam bat ulah bu ikiting bat mendai tangkat taru ulah ti saudong ye ka tuan hang ni ulah the da ka hadu laisin ka kanu su ka jing lengkin jo ka hang ni ulah ti kharajwa sa the da ka pros udong bat ka ni ka jaka kala long da ka sudah kala slei da ka sudah udwai jing tuai balengkot snow yang atrai ai bikini bru kini iya me ulah tuai ye ka ni ka jing tuai khaman jong blai tangkum tahi ka ding kala hap da beneng kala bam tu ye ka ni ka jing kenya bat kala kejit lut kalap kamut keting ka basir khai hadu kata kala penerongal lut war ya kata ka paro ka balat he hangta kini ki priu ki kendit threat ki dem ko sio ki pertak yong utrayu long play kai ka pelong ya kini ki Israel kini ka por bakin dem bakin pai pat show play bakin perta bakin no utrayu long play amud durpi Elijah ulah le ke por labiang na dong setong ulah stay ke tuan kat kum kanong rim jo ke tin ke jong play ulah bu yo masi ulah bu ikiting jam bantang ye ke jingknya lada ka ding kamuan hatu kini ki breu kin leom no kin ka jui uble jo me bu ble jo ngiro ka jo uni ubal bangi sakri baru tau ble jo me replen ka jui dalile kanam don ka jingkala haga jingim ka jongki kadau paro kabangi yang ni ka pelong ini kibri bakin dam krup ban perta utrayu long play na kadau jong kading kepada beneng ka bahaba ka jingkanya amen kading ka jong play mikin mau susu abangi pai sa testament ka batamai kitu kilai hajar haga sengi pentecost kai ka pelong iki bakin pai shoblay haga ni ka por Petrus uyang uyalap ya gospel dai kai bangi I ka pelong ki ban wan ban tur syakata ka jaka hakaba kini ki shispar pheu ki don
haba kia tuai kia mani utrai kia roi utrai ki iki leading haga taka jaka baki kidon bat kia keren degi way pat kita leading ngawan ya keren degi way pat kita leading kadika ding ka jomen simba ko kabawan ban hab haga kamera hapneng haneng habayadon kini kispar pengon hadin yo kanil ka bible ka itu haga lenong ka ar kam apostol habaki breu kia nakaleng stong kia wan kia pala kia sngolngo bani i bakini kia karena ka tin jongki kyong kumno kini ki breu ki sungthoi ka tin jongi ki tin ki ba bunjat kini ki breu bawan nakaleng sodong ki omba ki osngeu halaka jong ka tin kata ka ji pala ka rao baru Petrus yang bani alap agak ke por kajing alap ke belengkat ke bo Petrus alap agak ke por pat ke ke bengi i kalong agak khot ke balai nyo la dung ngak ye kita no jongki ya para kumno ngile ke pelong iki agak ke por bagin pai shoblei kalong ke jing ja ke rau hadu kata baro kali nak dau ke ding ke jongblei haga sngi Pentecost lani ka jing trei ka jong masimba ko jong lei pelong iki ni ki priu bagin pai show lei hakini ki sngi jongi ke ba menta ki don sibun ki priu ki ba mbang shu yo lei pi de ki jongi man ya ka jing long jong kanika pateng jongi ke ba menta ke imlang salang jongi ka bangi ngidon ki priu ki mbang shu yo lei sibun bawat ki bala ngai ru ki sentuik no na ka ji te ka ba paru blei pat kani la pendep ye ka jing thul pa jo ka tin ka jong blei upola Timothy ong gumno ha sti chu Timothy ong Ukraine spengini ki sngi ba khod wong don sibun ki ban ham no na ka jingai da ka pensa skor ka man simba shukor sibun bangi i wat ki bala ngai how try jesu ki la sentuik no ki la phai din no ba ki breu hi kambangi i ha ki sngi jong ki mamanta ki kham sngo bang but ki kham e kamong ka bible ye ki jing sngo ba bania ka baki e joble sapule haga shitiu paul ka ba ar shu timothy lai sao ka ong kumta but gospel ke jo matthias ar pusao lai pakundai kumalong haki sngi jong ulat bau noa ki pri kim so nyau pia lap ne pikren kim so nyau satia kim da kwa e ban skap ban seskor kidon ke ka ba kham sung bang kham sung tiang ka ba ki kwa ban plut bor jing sngo ba jong ka percay ki jing bang jing tiang jong ka percay langi alam langi pla ngi kren e shapang ublei kim su nyau shu ya ka ban ngam wat ki bangen ngalongi pi ha ba gela ya jangai no blei leng ba ki jing talat jong ka jing im ka jong ki bat ka jing sha job ha ka jing yalan ti kristan jong ki kawan ka jing tat kawan ka jing norman siam wat kawan ka jing belat ka jong ki yo blei ubah ki lamat ka jing im ka jong ki dai ko ki ba i ki jong blei ban walam pat ya kita ki priu ki bom so nyo yo blei ki ba tat yo blei dai tang ha ba ki i ya ka ding ka jong trai kin mare bat kin i ya ka ni ka e ko ba phla ka ban pelong ya ki bagin pai pat shoblei na ka dau ka jing khot ka de yanga pat yengi kani ka jing thumu ka jong blei ka jing khot ka jong blei ka de yanga pat yengi ki badon menta hang ni ha ka perthai badum perthai bam ngai blei perthai ba blat yo blei perthai ka ba ki bru kim smutana chu yo blei hang ta bangin yeng hapdeng jongki oi ki jing persang jungi ki jing yalap jungi ki jing keren jungi baro ki bangi persang bangi sukya na ka benta jungi dela ka dingkam dan amdan wei ru basunyo ban ngap yengi ban pelejumut ya ka ba nginge thu ya ki kwa ban i ya ka ding ka jonglei kani ka ban kring no iki na kita ke jaka ke per ban wan khamajan ban shashkor khnang bagi osngo pat ya ka sur ka jonglei kani kalong ka bautrai ukwa yengi wei pe wei ki balamat ya ka jingpan im ka jonglei kawi ka jing yathu ka jong jisung ipuli haga wini ki balang ni haga bible ni haga kitab jingpan pau ya ka balang laudi kaya upen rem ya ka ni ka balang namar belai wong
shit ruem kreat ruem pasus ai ngan prino kai ka bagi il di pipuli ka ka balang kini ka balang kas ngudap kas ngubiang halade kas nguhun tang halade kamdon kamsu yo trai kong ngau ba dap la biang na dong sedong la pen man spa nga la man pelong rubah nga kamdon kamsu yo trai ka peniang yo trai sabar ka mut agi wekin tin kini ka balang kamdon ding syo habu trai hum don mut ka ding ru kamdan maka ding kawan no trai na kata dau trai yang ka jingkang bo tien wang manuban pli ka jingkang bangan rung ka po jopi kau kiba ik ke jonglei kata ke bejawat agi balang kistana kini kisngi ki jongi kiba menta kilaban biang na dong shanong ki jumani play jungi kini gitar ki bangi don hagi sngi jungi menta hagi balang jungi ngiton ki mani kiba itanan kiton ki jing penriam kiba ithyang ibang sisa ngiton kerkom syakri kiba isong kun ke manong no ngiton ki jaga syong kiba biang sisa wat bagi syong pun kentar ki ai ya ka jing jat hajingi ngiton ki nadong syadong ki biang ini ki tertem terput par rok noi walah padang kita ki jing biang nadong syadong kilong tangkum kini kaduan ka bau ili jau utei lada ka ding kamdan ngoni pi umdan basut nyau yangi wat kita ki badon hang taru kan sawan ka por bakin thaino ki ong nang khamla ban le chate chatu ban ya ka balai hang tu msudon ru em plat slem amen atu kata kamlong ka basisha nagata ka daw ukhot yang iko giba ki jomblei syaka jing slok ka khamjan patu ki kentin giba sotanat giba pol wang sti sigdong rumong ki ba shir rehem haga men sem ki ba shakri yo trai shit rem mdai shit kli na wa kisni jing mentat finum ga jing shit pen ban ga jing shit kli habong shit rehem ni kamdai ga jing le men le ka bangi persang mereka ba kersoi na po jangi bakadon kajing tre ke jomon simbahoi ka bangim laban suset ya ka hapo jangi ngi ko aban penbi seba kila lagi le men le ngilami ngilaban pen pau kum sir hem le klim sir hem ngilaban pen pau mentaji sengi rakti ngi thapti ngyong hol ya ngilaban penmi tang ne nega khlimbi sisa na ka bajaliu ka don jangi kapamat sisa ya ka chingi ya ka por ka jong trai ngila ban le man le rei ndani erwe kumuding klam so ka bang kitab juda mo masih juda ki pukri ke bam dan utu kheu pite ubam dan so jam de biti tang hau ti di badan soa em soa ngasip ting yolong ngilong kemukhi ubam dan ki breu ke lawan gelas liang kimut pentong dan ru em ki wani yang hajan jungi ki wanwat ingi kilang perkhat bangin kin yo nangi kaban ajing hun ajing tengen yaki rei thaling dan ru em ngisawagi oh haleluya yoro itrai ngilaban persawa sipon ngilaban kersipon rei thali mdan ru boleh kuai ngi kamlong ta boleh kuai ngilong ke dap ta ka jinga ye ka jong da bor ka jong aba ki bri kiwan kiyo ban di ban mal ki jingkur hu jong ka beneng leng ba jong amen kata ka igo boleh kuai na ka ban ta jong di kumnu ba kani ka ding kan ai kalang hapo jongi ko gi ba ki jonglei ngani tu lungkat hagani ko por ka ika ba ngijule bangin nang hampen bhasu su tat hadu bangin dai sisa ba kumbo bleu khmilen ti bani yengi kumta haga perthei ka banging em ka baning kong pelut por parapor hakmat jonglei pelut kampun ka por hakmat jonglei u jakob wong ni hagis tu jakob lomba saud khalwa pra ong wan hajan jonga ti ngan wan hajan jong phi tela da ngim don por ban wan hajan jonglei kumno phi khmilen ti bo bleu wan hajan jong phi
Ublay tu ula up nakabanta jungi. Utrayo up yengi bani bangi wan show bani shong pat bani keren bat ban plot por bat mangi ken ki bom don por. Wala berduai ko dia pik bejide. Dan le ki balaham start ki balaham sngo kan jam sim le ki san min la biang doi ka jingen. San min la biang ta ka jingen. Ublay yo sngi. Ublay yo sngo ka jing doi jungi. Ngim kwa ban lom tu farisi ki babun ketin be nga san minute ngla rai thing ye ka badai snoi jing pen song ni ai ba dai ba nei ta nrai bam dan por yo le kata kalong ke basmusi pelong ye ka ni ka jing lin ha ka jing im jungi ka ba man la ka sni mdei tang chi sin bangi shong ni prut por kata kala biang na ka jing em pelong ye ka ni ka jing lin man la ka sni. Sementara lagi kentin kitab Proverb lenong ba pra ka khat ka ba khanyo Proverb pra khanyo ka ba ong kumne ngaman puli ka ne khat Bible nga i kita ki ba i janga bat kita ki ba wat piang nga kin syam nga piwat yu try nakadaw bale nakadaw ba pi i jo try amen. Haba pi jo try, pi wad jo try, baru try ong pin siam yang la di pi wad da kata ka donon ka ba jo blay, ka don ka ba sliang jo blay, ka don shisha ka ba tengan jo blay, ngas ngut na debit wong kumno. Wong dang step ngan pen bet iki jing tuai, hakmat coba dang step ngan yang keren ban me. Kitab Sam ka basan. Bat ngut na aga kitab Isaiah pan Hagal lenong ka basan pau ka hot ka basaw ka ba tu ying kong ye kita ki badon ka don ban waju blay ublay upen kendir dang step ukursi u thia bi ublay ukursi dang step upen kendit yengi bangin syopor ban syong haki kejat ke jong trai ban ya selak badu namar don ki priyo haki ni sing jing mentakinya bon kam hadu kata-kata na kata-kata na hadu dang step ngilaya mares ya ki kam ublay ulong babaw ang topi pun kam kada ondur inga saya rapen kesiu mengaya fil syam mo bapin kisan baji bit kisau baji kana bapin yopor ban nga ania pule pi mo ya pi ang ni tu pasau supen bang te badai nam dai na tane tangi dia pule kitab Isaiah kala nong ka basan po in pule ka khat ka basau bang ni try ublay wa ay ngau tule jong ki basai kai thali ba shai kai ka taka wening kong ban shong hi kijan try mo ban sungap ban shai kai utrai bangan tip kum no ban shan di kiti ni au tau bathai open kendit man la step open kendit ka score jonga ban sungap kum ubasha hikai utrai ublay ula pli ka score jonga tingam sim lekyan lumne phai tin no kita gi priu gi bakum kita habu trai ula dep kersiu dang step ma ula pen kendit ingi dang step ban syong ban shai kai ayu try me kwa yang ayu try medan ban keren yang ke step ni pli ki skor try keren yang ngadan hang ne iki bakum kita gi priu ki ba ki ba wat yu try ki ba penmlin ya gadi man la step wat klet ya gadi ningkong ke ga bangi dai ban le apa gi warak man yu try ni don kaman syakri yo try dang step mdei ban shuan ra bek yi ki jidona try ka de sngi pengan mi ngan le chata try kerhu ka kam jonga kerhu ka jing try jonga dak ke na ka bas new par jing mal jing saw try bangan ya bek ha ka si par sni ka teng jisu amen namar bala kerki ngi doi tangi jing don kam ya la de jing men toy la de ai ka ka ban kam na ka ban ta jing ka lo ban plut por ban syakri yo try dang step amen syakri ka mungi pelut ya ka porban mane yo try melong badai ya try yuan bad bangini ini kong ya ladi mengilong kita kiju tahu kiju ulong try ulong tahu nong pelong ubakade yang i bangin mane yo bangin kerhu yo bangin kentunam yo bandam ki kechat kiju ulong try jungi baru le jungi kata kade ka baning kong ka bangin don kau mau pitip ulong telong jong kijing kerhu baro utalong jongka ombaim bangi laban kejit kaban ai por yangi ya tu au ka nupi
yo try nga i je me nga kham i je me try ba nga ban ya ba nga i pa i me gi men para nga kham i me try ba nga ban ya ga ba kham i lok ru atry nga kham i je me try ba nga ban ya ga ba nga i gi kho try nga i je me ban ya gi paro amen si habi man de ban ong kham i ban i lok ti la su tre pinga amen kan nungi i chi sai try ya tu try ba pi daga tanut paro sedang ban mane yo try ulang padai Jesu na kata wong boleh wat iki bukum nungi nong mane play ki ba mane yo play ha kaman sim pada ka basisha nga syapting yo ngi mane play ngi wan sang ha Jerusalem kan ya alam Jerusalem no tahi mani ngi mani ha Jerusalem tang ni jing Jerusalem te ngi le kencaru play ha ngi pat kum tu ngi ngi ra ki ti teu pastor chuan penrem be gi wan chin lanu penrem yang em shwai nu sa ga shwai nu sa ngerti be nga pen khmat ju pi de gi man ki no mani blai be shisha mani you try kam ka bible ko compare ang no ngi mani you try kani ka de ka jing pen blin ka ba man ka sngi ko gi be I ke chung la de pi kwa pagdating ko jung try kan kelang hapo jung pi pensiam pakas tang bantuj kajing persle kajung try apa people por bau try pin mi terhong nang ta pin mi bala pentap de ka por kajung blai kajing pentamai kajung blai la kalong iki jung mut ju perkan la kalong ya ka met la kalong ya ka men sim kajung mi nang tang isngol tu bala pentap ingi de kajing ai ba pala kajung blai amen na kata ka dau IP ya kapor kaba batam ke jongpi batu blay kata di kebetulan kamadu kata ngapi ki balayo ya ka jing ai jong simban tuai haki wei pat kitale stang ban plut por pat ban tuai haki wei pat kitale tuai upol piti wong gumno wong ngai ngo yo blay ba ngakren haki wei pakitli khambon ban yapi baro ngahang ni ngayang ni tengah menurut banong tapi yo dan mapi bakambun banyak apa deh kata tahu menurut banong portu lada tip dikena bagi bangi kibu syakri nak kata tahu kim dah pelut kata kepor bantuai hiway pagi teli nak kata tahu ulan dua banong kita kentit ngaham kan kambun manga banyak fi paro kapan ibadu kan no kolong kapan kam habu belewai kini kecing ai bangin pelut por man kesni bantuai hiway pat kita le amen tador cini kaya so pat kabeneng mundan manu balaban sengutu ya kajing tuai ni tang ublai hi ka kiu syaka kat jong blai ni tuai ka kentin ka bakhui ka kentin beneng kata ka bangyaban pul por man kasni nang ta saka wipan wat klen nga kentui ke bajam adu kata pul por ban puson bat pule ya ka kentin ka jong blai da puson sisha mong roi sama-sama ningkong ya pule am dekat ka ar blai ta itu dekat bible uba puson ya kaktin jomble uba perkat sni ya kaktin jomble mut pelut por ban pule ba puson ya kaktin ke jomble ngasatan arti gitu senran hagalenti se emau sadin ke jimi pat ke jong Jesu ya keren pramaki Jesu wan yai ringka lempat kimti bodo Jesu upli wangi ke jing thoba ko bat ke bagi plag ke por yong no kadonu jungi 80 ya kador jengi habu pli wangi ke jing thoba ko ka tin jong blai ko rai ka jing plu ka jing rem ha ka jing im ka jungi kalong ka pasisha haba pistamban pulir ngat ka jing pau ka jong blai ka tin ka jong blai oh ka walam ya ka jing rem pistamban yo ike ba kodor ki ba pelong hapo jo pi ya ka jing ngai ka baskem ka plu ka donon ki jing pau ka jong blai wat kelet ru bandon barapor haga jingas lok lang jengru khoi kani ka bangyawan ta ka jingas lok lang bikot nama habangi don haga jingas lok lang jong ke reu khoi compare langi talot kat batalot hanrei kum kiding telau had pe ba pi thang ngano pi kem ding lang parola thang ka tu ka ding ka basngam ru sipor kan sameding dei na kata pi talot kat ba pi telat pi sengam kat ba pi sengam hande ha ba pi don lang ha ka jing seng lang pin mi nang ta ka ding ka jomble kan kem ya pi ro oh kalong ka mentoi ha tu kata dan ki bam da smooth we jing seng ga ju itu ni ya roi worship kum ju nong ya lam ki ju nong keren rebun ki ju
ngewan ngele kumju ngim da sung thu ya ga dor jong ga jing slok lang de pi sung thu ya ne haba pi telal le ka ba mot le kamno da poi khnang hi ong saitan me pen telot ya nga me pen boyong kliang ani ga simum pep ya ngan li khnang man ta ga singi ngan da poi khnang man ta ga singi ji sen da pi poi pin sngo da ko moi pat la pen kala dur ya ga jing im ga jong pi kare ga jaka ka ba phatam ka ba fi dei bandon haba kalan kalat na ka bentai jing bandon ang ta kan kemding pat ka man sim ka jing an rem ngin plo pat ko gi ba I ka jong lai wat klet ru aga jing man ka sngi bangin ri khoi ba ri kentang ya ka jing im ka jong I pi kan ka jing im ka ba khoi ka ba blu daw adangi wong tolong pi ki ba khoi ka mangalong ba khoi ngi pulis ti Petros ba ka tasmen barim ru kata ka jing kentu kepala slam ba long pi ki ba khoi namar ngalong ba khoi ong trai kajing khoi na kata kadau kajing imba khoi ka pelong ya ka bangin yo ya kajing torn kat ka jong ble le ni kajing slok ka bal ble na ble long ba khoi u ble sungut nat ba ya ring kat bat ki breu ki ba khoi amen pio ya kajing torn kat jong la compare hangnu pidon pio ya kajing torn kat ka jong trai na kata kadau ko gi be I ki jong ble kama phai pat ya ke ga bang ne compare kat nungi trei kat nungi pun kam haka kam ke jong blei haki jing sakri ke jungi lada ka ding hi kam don leno ki jing sakri jungi paro ki jing phala jungi paro mdon basut nyau mdon basalia mdon bakwa ban skap ban sakop sashkor ban mdon hi manu manuru bayo jing kerhu doble ni rabingi tongin pesak tang hendian pai sigani ka lau lenong aga ka ding ha ka lau lenong kat bo Moses udang jan angsa uyo snow ya ka sur ka jong trai ko Moses what rung jene what jam jene namar lau no ikitu ki juti jeme namar kani ka jaka ka long ka ba kentang hangno ba ubleu don kata ka jaka ka long ka ba kentang na kata kadau kani ka jaka ka bangi don hangni ka buk traw ngadon apa nang yopi kani ka jaka ka ba kentang amen ka ba mut bandon kata ka jaka ngi don kaman pen kentang yelade ban pen ko yelade na maru bleu don hangta Moses uyo sngo ka sur ka jong blei na ka lau lenong ka ba ing habag ka ding ka jong blei ka don bat ka kalang hangi kadong yopi ki beriuru ki osngo ya ka sur ka jong blei kemalong hagari ka jakabo Moses blei wi ka ting ka baklang stang spor yo osngo ka sur ka jong blei kabangi I ka ding ka jong blei ba ka don ko gi ba I ki jong blei ki beriuru ya osngo ka sur ka jong blei ka ba blei don ban keren ya ki dei kani ka sur ka ba pelong yo Moses ban kloi ban lech she Egypt kata ka jaka ga bola pediam ban hoi try ngan len dei ka sur ka ba mi na ka ding ka bala ban penkela ya ka jing im jong ki ba bon dei ka sur ka jong blei ka ba mi leng ba jong Petrus u ba yala ka si Pentecost ka ba pelong ki tu ki pri banong para kum nong ile ki pri ba rendang ki ba Petrus haban kedeu percaya ka jingim nyuki dai ma pi ki ba sana riu trai dai ma pi wong ki ba peniap yu deu beleu la peni pat yu ne ki bayam ki priu ki ba percaya ki priu ki ba andai habla kedeu percaya ka pop junki hammen suate de ki yo kata kalat ke lalan jamau andai ka ne por ki para kumno ile yo sngo yo sur ke jong blei bo blei kren la kata la dungak ye ki donun ki jong ke kading hang ni to ngakwa ban kindiat ban ong ye chipang ni kading hang ni ka keren chipang ka jing doreng kat bat ka jing trei ka ba kenja blei kading kemut kata yo pi mudur ba haba ong ka ding jumblai banda isi sha bur kame hau te no yalam ani ka ding kame de hang tang yong ni la ima sha ban turang ta jan kamu ka jing torang kat ka jong trai ka jing trai ka jong umat sim khu jumblai na kata kata pol piti bu ong no ha ka siti ka jong usiki nong keren kala nong ka ba
ar gerkhot ka basau saman puli kadi ka bu polwang ne ning kongkorin kalenong ka ba ar khot basawang no ti kata ka jing keren jonga bar kata ka jing lap jonga kim simlong de kitin khro ka jing stan re da ka jing pen iu men sim pat ka bor ta ka i ka bu polwang usung thui ka ni pol do ba start ba pana ban keren bodon ke jing la tanra wang khamwana fi haga jing start jonga jing pena jonga jing tin khro jonga ngala ya ban keren kum ta ga bamot re nom long jing kerhu yeno kan don tangga jing sotanan pinmi na jing seng la da don kinong ya lap ki bugum ta pinmi na ga jing siam bui supang to ga jing keren na te supang si sha tang ba ka ta jing supang ka long tang beng yo sno ya ga jing nang jo ban keren kaya ga ban kam ka long bengin ong ngemi na ka jesen la kerhu yang ala te yang lapan kelai ka jengim ka junga kata ka de ka badon kambat katakan ja dei tang haba ka don ka ding ka jomen simba khoi ka jing trei ka jomen simba khoi na kata dau pong ngawan hang ni de ka jing pen iba ka bor jomen sim ki priu ka don kami ka jing trei ka jomen sim ki priu ka don kami ka jing kata ka jomen simba khoi ki don kami ka sur ka jomen simba khoi ban pen kelai ka jengim ka jongki pat kata ka e ka badon kam ku ki e ki jong lei ngi long tang ki tendong baga surga jong blai kan mi no mangi wei pi wei mde tang no yalap mangi abagi ladi ke bla sus pa ke jong trai blai khot yangi mangin shakri hala ka jong ka jing ai ka bo blai ai yangi baga jing la ka bo blai ai yangi kan mau ngi long tang ki tendong baga surga jong blai kan mi kampela ngi shulek kumto ban ya slok bat no nur kitu ki priu ke dan kam ba yo sngo ya ka surga jong blai leng ba jong i amen kapan long ka jingker hu na kapan taji iban ketai ki kanon kam don kam ba nginda habban election ki dis diki kenta pikiran tang san minit kalabiang haba ka jing trei ka jong musim ho jong blai ka ding ka jong blai ka don on ker hu noi ki ki breu ki no abara hum no ile so bayar rap lem singa sung tho la pan gendo hangni haba crunch pang ka ding ka bamut ka jing pun sle ka bor ka jing dorong kat ka jong musim ho jong blai kalau ipil ada ngiwan syakiji sengru la ni kibri kiwan syangi lada ngi keren tang hak surga jungi kawa mut ken yos ngau tang yangi nam dan jing kerhu ru kidan kami ka surga jomble ngi long tang itendong bagi atiar bagi yos ngau ya ka surga jomble kata dei ke ka badon kam hatu kata na kata dau ko gibe i ke jomble ban kata ban penkelai ka jing im jugi babon kadan kam ka jing trei ka jongle ka ba hadu ani ka por ha ka bangi pe ya ka ni ka laulunong ka ba ing kani ka ding ka klang ha ka ni ka klau dan rei ki ding kini ki ba im hang ni ki klem ing satya kata ka di bapala ki ding ka badang ni ki klem ing ka ding ka bangi penon kam ka ni ka bangi set jing sian ka noi pi ka me kloi pur ka me ang no ha ki ding ki ba yam dene ya ngisi ong ding yam na kata daun deh haba thang hadpe haki ding ke bayap pat haba ka meding haki ding ke bayap pat kai ke baja kala de pe mut demi isu adin kata ne pot la kala de pe mut ka pen jat sendan ka pen sendan di dapi thang daga do ba impat mel jinjar ban ya pen meding do haki ding ke ba im di ka ding perthei abang ding perthei ka bamot ka bor jong ka jing dum ka bor jong ka jing perthei ka bor jong ka perthei anoi pi kamla ban pensniu yakiba im jong uble amen habangi ngi kiba im gi jong ble ka bor jong ka perthei compare kan nu ka sirkei kanam la satia ban pensniu ya ka jing im ka jungi ban penjot ya ka jing im ka jungi kata kalong ke bisa habangi dei ki jong utrai kading ke jong blai pan kanoi pi kame ding hangi kiba im aman penjot yangi hanrei ban long jingker hu na ka benta jong kiba bon amen na kata kadau kani kading ke jong blai ka de ban klang hangi mdei ka ding ban penjot yangi nrei ka ban plu yangi ka ban rem yangi ban long ki atiar bangi long ka jingker hu na ka benta jong kiba bon kini ki ding aklau kanoi pi porjo Moses kilong kiba im namar balai ki im namar bagi thiju ki ngam jali sha thiju pagi kejit ya ka por bakin im naga khando kini ka ding ka jong balai ka warja karu haki Kristan
kiba im om haki bayam. Kading ka jomble kan kelang haki Kristan kiba im om haki bayam. Ki Kristan kiba ngam jele hau try. Kiba pelut por bat ublei kebelang ne. Kiba don kejingete kiba im bat ublei kiba sliang. Bat ki ong try ngam hun tangkan ni. Nga sliang susu ye me atry. Nga kwa ye me atry. Nga kwa bandap de ketin ke jeme. Nga kwa bandap de kejing start ke jeme. Nga kwa bandap de kejing tip ye ke mon jeme. Nga kwa try ye me. Nga kwa ye ke bor ke jeme atry. Pendap yang atrai, pendap de kejing it ke jeme atrai. Kiba kwa yo ble ye kejim jugi. Nak kata dau jisu suk kiba tengan bat kiba sliang ye hang na ban pendap ye ki try pendap yang iku kiba e ke jomle. Oh, an pendap yang idau ble ye kejing im kejungi. Nak kata dau keting ke jomle kakalang kum hakita kibreo. Hatu ngalong ni emu bakumu tau reo. Balai ki black ki way ki bi ye keting kejim jonga. Ngano ipi nangalayit ngalapay pahay ladi plan ngaterhong ngamla balong jengker huna kemtaki papon namar pakamdon kajing sliang yo blay haga jingim bau blay yo bersin shalut ye kajing im kajungi kebaong upol ong tolong pi ke dap do mesim yai dap do mesim bat deu mesim jong blay uban pelongi bani i kiwe kin i ka ting ka jong blay ye kajing torangkat ka jong blay ye kajing puslay ka jong blay ye kajing tray ka jong blay lang ba jongi bon kerhu ye kajing im ka jongki kabakum kanu kajing im Kristan ngi long ko giba e ke jong blay ngi long giba jendong ni giba jaleo ngin haban keli kan ni ka basngusi ngong ye pi kabangi haban pepa kajing ya jong kapateng Kristan ki spas nem ya sebab menjua kalong kumta nang tingi i kajing tray ka bakrau ko jong blay ki pateng ki bahadin lastang duna baraga bakhadu poi syaka jing long ka ba blem ko ba pi ya ki palang hagi nyot li palang tubung Jesu kren poi syaka jing long blem jing dei baru le kala duna syalong pene jubor yalong Kristan tang kerteng pedon kerteng ba im ong Jesu balang sadis re balong ka bayap kerteng ba im Kristan mo kerteng de badan Jesu u Kris an re balong ka bayam dakan mau Ngani pikani ka pateng ga yai kum tana ka por uble usai ki priu ban patmai ki priu kala jana ka por ka por uble hot yang iru dakan mau uble hot yang i baru uble kwa bengin sakut no hangta uble hot yang i omba ngilong runiam ndai bengilong ki ruble ya ka ban penkelai kini ka percay ban penwani ya ki babun sautrai amen but on penwani ki babun sautrai de ha ka percay ka iyo ble ya ka jingim jongi ka iya ka ting ka jomble ya ka jing tray ka jomble ha ka jing im ka jongi kata kalong ke ka badon kam ko gibe i ka jomble tunginum klet ya ka ni uble hot yengi ko gibe i ka jomble ngi haban kendit riu ngi haban yit ya ladi ngi haban pek ngi haban kendit ben riu ru ka ba kumnu ka jing long Kristan ka bang ngalong menta yo ngalas tang hiat ngasnu ku babiangi ngadon haga balang ga ba im ngadon ngai kedu ber kibriu kerani ga tin joble ki ba e joble haban yit ya ladi marwe ngadon ne em ya ka jing torang kat ke joble ya ka jing persle ka jong trai ka bor ka joble ya ka jing jonga haga jaka ka bang ngadon bla kes udong dikini ki bam ngai kai ka jing yu i jong ki yang ka katanem da ka jing don jonga haga to ka jaka lapen kelane em ya ki yo penbangi syang lem kembang pol pergi kamu si so jong kajing dum jaka bangin penream ublai hot ini cakap kajing Kristan kabanang kiu kembang kita probe apa no kalen ti jong bahok kadai kabanang ten shine hadu kebaca nai kasmi ublai hot ini kata mdai nang hiar nakatu kabangalong sansna men syua men ta mengala nang hiar jing lom sim ublai kwa kumta ublai kwa ba nginang rem nginang pelu nakap kerteng gojong trai keting gojong lei kanang kelang po jongi de hangta kibriu parapor kinios ngau ya ka sur gojong lei kaban pen kelai ka jingi mujungki ai kan sedang nangi amen tongin mana ka mujung lei ka jing duai
Try ni aingo ia me ko try. Na ka benta ka por ka bakodor ka ba me aingi try bengin one shame try. Ban pelut por bat me ban ya slok bat me ko try be. Aingo ia me lalum yang i bangin don hangi try ablay be ban yo ya ka slok. A try ha kajing torkat ka chome me kren yang try na ka por sikapor me kren yang na ka tin ka chome me ka su thia yang aplay be I jo me I chugi mem kwa bangin sakut haju try me kwa atai banang rai try me kwa ing try aplay bangin long atra ki kristan ke ba im atra ke badan ka ding ka chome try bang no bangin don an kerkuno ikipriu atra ke ba ke saudong yang try pelong yang kum ta ko kenran ka don jengi ka sliang yeme kadono jungi ka tngan yeme ko kendra ablebi what hagere ko step ka bamenta a try ngi do nang ni a try to pano yingi nang ni try able om ko mangirung nangin mi nang ni try bala pen shaibor ba kerku bala tay bala pen tamaya try ablebi ngi snu tu ye ka jing try ka jome what a pray jungi ka dam ta hagere ko step na ka daw ba me I jungi mem ko a try yi ba nang hiam be nang kiu ko kendra able men su ba ko chomble Nyai ko yeme. Medon hapadeng jungi ko try. Hallelujah. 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 Oh Jesus ba icho. Hallelujah. Oh Jesus ba icho. Hallelujah. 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 Huraba shikilo busukuri alaba shandalaba. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tang si minit army net agan ko po. Mapi baro kibala mat ya gajing pendap do mun sim bakoi pila kerana gi wei pat kitli tong instang ban doai how mun sim tang kendiat minit agan ko po. Ra ingi shaka ket ka jomblei agan ko step kan don ka bor ba gajing tray ka ba pla ka jomblei ka bandang yesh na duri ka jing im jingi nang ra nang ikin tiu ngai ngu na kam ta jong pi ba I jomblei ublei nang pen pau shu api ma pi ka ba tol wasai wat chapti ublei un pen sai bor pat ye pi wat hagani ka step ka menta kan dan ka jing tray ka ba kraw ka jomblei api way pe way hagani ka step hallelujah oh hallelujah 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 oh hallelujah ka jing tray ka jomblei uman se ma ko jomblei udanang ni ya ka ban taingi ban raingi ban persai boringi ban pen slangi ban pen pawangi way pe way ngai ngo ye me try ngai ngo me dan apeng jungi ya ka por hallelujah Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pediang kumni ke cingai ai ke jong try, pediang ke jing pensai bor ke jong try kumni. Oh hallelujah ngi aingo ya me ka ketiga jeme kalong halor cingi. Mestang a try ban kener ban ketayingi ban pensai bor pat yang ko kendara blebi. Ai ke jing try ke jeme kan wana try bangin minang ni ngi sngoto a try ke bangi long try be. Ba me ko ban rapat yang a try. Mem khot yang try bangin sukot na tangkum ni a try be baby ki kristan ki bamdan ye ka tingga chome ki bamdan atrai ka jing ayai ka chome ki bamdan atrai ka jing pusle ka chome ki bamdan ye ka jing don ka mem kwa ye ka ta try me kwa ka chanu shabangi le atrai ni ra ye ka jing don kat ka chome try ban habe me don ba me try lapen ka la no ye ki babon atrai be pelong yang i try hallelujah hallelujah hallelujah